baru kini gilong ki khubor bam te kasngi usumbut menteri rangba ka sarkar jelau ba snyaw bhalang dhar menta kalai photrik ujmang anajar arpenriu ula Plie ya Rilang college ha shnong Mawsaw southwest Khasil district kabla teila katu kat nis namling ba ka jingshim jingkit khri jung Rilang education society res ka jingpli kini ka college kala long shisha ka jingkar khui ki samla puli jung ka than chiliang kibla pendep ya ka metric ha ka bakim dan kamshu ban net puli shaki jaka ba kham jungai aba ai jingkran uba snyaw bhalang dhar ula ai khublei kerpangi kakur yauk nyau kabla ai ka jaka bante kene ka college ka bahe ko masan akar ula ai khublei urenik taning do halor ka jingyu i jungai jong u bante kene ka college bar ka jingna jong u banum ye kiri rangba kibla no jingyarap da ka pisa ban kershan ya kene ka college nakaliang uba snyaw bhalang dhar ha kene ka Plie ya ka college kum kadang ka jingdon tilang ban kershan kene ka shlem ai jing hikai ulano jingyarap sanlak tingka but ula kula ru ba unsaya rap bante ke jingker fencing habaro saudong jongka college ka badan kumban rus pa mita ha gani ka sngi lai don lang ru MLE ka than ba renik tan el thongkhar ubelong president ka governing body kong AL Maulong deputy commissioner southwest Khasil district ba B Jirwa superintendent of police Dr K Nongsit secretary ka governing body president ka Hill Farmers Union ba commander Shangpliang lembat kibe di ki founding members ki samla puli bat no hikai ka college bat kumju ki khna school bat pat ba ka than Ay kublay kerpang yung marinig. Katari ko bu matari bu mangambi bu mau. Kublay si ibon ma. Nama uru kat bu kuak pala dengan wan ngaru kat bunga kuak pala banwan sendiri habis bu lang dekat ke bunga lain. Te ibu duduk kat sawam like kat prarum like atau nyebu balai pauterik. Dak kasih setar beli terai ke banga bat pri. Lat kenang like baik. Ngin ke kam government sisi ngin ke kam business sisi ngimlos. Kublai sibon habang wan meni hani dap dengan mesin kemudian sau kemen hadu kata-kata kapan surprise yang aruba lembah kejing yoi jengai MLE be ijongi idon kum kan ke visions nak bentaban penkiu ya kan dia tanya kan dia ris kan dia tanya bikot ke Mawsaw Rilang ni ka siling umlum kumawen ke romba dak jing don jong ni ke college ngala amrang malu malana do na mo sendramo karwat Mawsaw nong stone kala along mulumla is equally distributed in term of education sector kata kadai ka way ba sarkar ka thangnod habaro kilian namar piyo iba ka MDE government ka jung ka pher ban ki government ki balale point number 1 kumbong iba rini Nikum ki political party beron hakani ke sarkar MDA. Ngila ban dia fight, ngila ban dia team, ngila ban dia dom ke por election. Handai nak bentak ke jing pen Q ya ke tan men pentroy ke bentak kam jong bai ba. Ngidon tang ke we jing but we face it on the same table. Kata ka de legacy jong ke MDA government.
Ngakan mau bon bagi projek pawanang ni. Kelidar jong mari ni ngam ye tu dan nama ye udom ye ki. Kejowan sop sanga. Tiwan mang tu kidai. Kong em gidai ki UDP napak mau keruat tengi klim ye tu ye meli jongi. Kiwan pan kinti kisukain kamtang korban skim tang nakai kadau. Em badu UDP of my scheme ye uyong. You see, that is the mindsets of our beloved people, but which is not exactly. Ni bertajong pi ni ya kalama parti ni bu harot, hanya yang isu jong bai pak ni bu ha, jong do bat hakmat do kum gero yalam jong pi. Jadi jing jong ni ke college nga soto, klem lokal meli jong ni kamla ban poi sai. Kaji yo i jangan ke jong kajung la jung bantek song ni pi nadok ka kor, nadok ka shnong, nadok ka districts, nadok kiwai political party ku buang meneh. Markum kini kijai institution dari nggon kaji ki jinga ngim la ban bo. Hon na so tu ni kak badai ki politician. Kanu ko bigile ro kiki bagi jong marin ni. Na so tu ya kata. Ku mangar wa song jung akat bangale sinar surok jong badai ka kam jung ugyong. That is naturally. Hani kinong yalam kim juyo por ban sngap kum mi kata ki penbek ke kam bi dai ban penbek nag mata ka jai bru jongi da ka jing don jong ni ka college nga krem artotin hadin katuk anisnam kimi kirusan berkat ngan di katain kum ki doctors kum ki engineers kum ki professors kum ki IAS kum ki MCS what artotin ni kata barok khoi hawat ngai ka momodom bipan bon teli ba tangamkan bon de gini namar hak education department there is a procedures to follow step by step kata barok ni discuss about emily jopi kum bi ong menito asngau bah ai ngekan sarkar lenik adokran nama ka badang dai ke college ke barang susudang there is formalities follow properly and accordingly kamtam kum ka people's college ya kata kum juhi nama ram break basuk ban suai jendak klem following guideline ya gini barok ya kinu ke bengila ini share lang kajimut pada lokal lembeli ke bala ini persang maybe not immediately a time will come don't come ban yasha namar ke sarkar repetitive kamtam KMD government jongi ka fokus wa kumi hakabede berkeni ke sektor education sektor mi jukon ni song tu le don glenti ke singkai ladon ke blok, ladon ke DC office, ladon ke CAC, ladon kat tu development ro handai, ladon klaim ke jingnang ke jingstart, ni dai kum berkok siling ngerong ba. Nak kata pipet ini last 8 years, KMDA government under the NDP led government, kat no hajar teliki school hak bagi LP bagi UP school ni yarap in term of infrastructure. Mduna iki arjar sanspa la hajar teliki classroom bumi yarap whether directly whether indirectly whether in the form of new construction or in the form of additional classroom tekai ke jing ingi kum ke society pa kum kinong yalam kamtam bin inaugurate in the college te swa bin inaugurate ya ka te don kaptu kan ni momondom te piti te ga meli scheme dengan mlak banai beng area jonga te kum kedak ke bangaya bat ketilang bat pi kum gerong ba sponsorship body governing body bat kan ka than borok away te kawai ya ke fencing bla ni ya ni fencing ngan pele lamla baro ngan persam pele baro ndus pak mitar te dakanung le ngai discuss nagai ke scheme win discuss ngabut umli jongpi andai lamla baro ngin le te face wise te kum kedak bangan yarap dia kan di college ban bala abu mar di ke target dengan ulah akwa pala ban bu kerteng dengan I donation di kumbasan lak te kam tak tio kumba yarap dia kan diga nag benta bi suwi trop to hikai te traye ki patam nang tapat man tibu trai jo kan diga thanyu mar te kublai sibon te swa bangan song te ngadap dengan sen ke basang kumen ha duk kata-kata ini ya kumwen ni kalat nanti kadero kasih bahasa jikan mau yo MLA ya ka shnong ya ka kor badi ke district baro ka wahi
Suaban song dak banga ang kumbi ko ay yakani ge Rilang College jong ni girilom nila inaugurate mentakas ni. Kanang no madule child si try ki application kinuan no. It should be a big headline. Kajing try sto mu lokal mele ulala ban play kawai ko college bitama kanang ba kiwe kiwe kono sirupin board yakani kan uksa ba ba. Dagani kinten kublai si board kublai si hajaru dora. Or sakawai kendian naklet habay day ba tu spot nomor 4 ni ka tungni discuss ngaw melipan how to go ahead pan kublai si bon si dora kan ada kadai yang bagi perkat saman tijaka di kadai kijing kwa jagi banseng college kala kot shisha lada kadai yang bagi tijaka kublai si bona ya kijing kaum muslim ka korea pneu ha ka ba ka korea pneu Mawsaw tu kan aji khapti ka bagior na kamta ka korea pneu hane Mawsaw kublai si bona aru ka shnong hang ne ke ba pilapan pau ya kam sim jo kajing trelang bangi na kapos ha ka bangi ni don kam ya kajing trelang pi ka shnong kublai si bona ya kata bat na tajo hi back no ya kade kajing sutu makla bakane ka college kamde ka college jo ba renek kade ka college jo ki pa ba baro bat manta ka sngi kala shay khmat jong pi pilo yo sngo pilo i ka list jo ki founder sponsor hang tai ya ka bai honorable deputy chief minister ele yo ban on vel menne ya ka list jo ki founder sponsors aku abang orang pi dei tangkat ni tang kini kilis ki bagi dan mentah hakane bagi yo pedi ndai dang dei khmat kin sanang bon ki ban yano ki ban ya ai hakane college namar pi langsung thok makane ka college kade ka jong ki paj ba kam dei ke jong barane kam dei ke jong ba boarding kam dei ke jong doktor ke kirong sit kam dei ke jong ba budiran kade ke jong ki paj ba de kare ka than baro ko we ngaku ba pin correct no ya kane ka jong thok bakala kabadon hakiri ki benai baro ki balale bakane ka college kade ka jong ki paj ba desa simpar ai kublai pi kabadon hang ne bani kwit pi ya ka jing ya ya dong dekat pi na ka pos ngaku ba ai kublai kerpang si simpat ya isar Masyo bha langdhar pila penlut ka por ka bakodor jong phing isko thu hadu karno ka long ka bakodor ka por jong phi phiwan hakismi long trei pila hapan don ku deputy chief minister ban pet ko state mekhlia barok ko we ba hakismi shuti kumne pila hab ban penlut por ki business ki shisha hi nalor ba idei i deputy chief minister ba paunam ko state jongi pintepru ba idei kawai ki company ka bahe hakane ka state jongi ki batrei ya ki jing trei ki bad ki spa crore banyak kene ya ki dekhar ki bawan na shabar banwan trei ka state jongi dei tang company jongi tongen ai khapti bajur kan batkum ka jan benril ladang idon ka ai ka bagi sko sorong ya ka jing keu jong ka spa ka peu ha ki khon jong ka briu nyotre ha ka river ka jaj benriu ka jongi kadhar construction company kade kawai ya ka bangis ngau bangi de basko sarong ban bangis ko tenak maka de tangkane company na ka jaj benriu jongi ka bala banit kene ini jing trai bahe na kini kadhar ke bawan na shabar lada omdei kane company jongki hadu mentak jing trai bahe baro kinang wan na shabar ban wan trai ki national highway ke fer ki badon hakade state jongi ki de tang na bar ki ban wan de remetara ka jing don joki ngi ai pet ki khmat bat ngiskau sarong kum ka jat benreu kum ka ser jongi baki don ki ba company den mar kata hanga ngasno bakade ka dor ba ka bakrau ba pilawan pelut por wadla pila dei ban pet ya ki business la jong hakiri ki shuti henry pilawan bat ngi penban hakane kanong kendong jongi hang ne Mawsaw kublai shi bane asar bat kane ke jing hek mesim ke jong pi kum ka dong ka than bangi ya trei lang be daron kano ka pade nem ta ka roi ka pa kila ya dawa ban wadra ka blok hakane ka dong ka than jong ni kila ai ka tengru ka Mawsaw blok demand committee POE ngi trilang baro ngi bron sarkar ong hot ngi don kam ngi trilang ki bob don sarkar ki ong ngi trilang ya kata ki don kam ngi dawa ban yo ka surok ka bahar na wei loy syadu ban le chuduk sarenkor baro ngi trilang ku wei breu ngakme nanti bakaroi ka par kanang tuit hakane ka dong ka than jong ni lada kane ka mesim jo ka jinge trilang kamen sim jong kajing nom ya wat dong na kamta karoi kapar wan le uta yo burong uta ko kira baik lada kata kamen sim ka don tingin nom poi si henry kane kamen sim ka bagi don menta kamen sim jong kajing trelang hakil yang baro na kemilenti bakanang san kanang kraw haki mensim jong ni kum kinong elam bagi kemilenti ka bagi yo i kajing job ka wei hadin ko ipat
dah kata kita hilang ke bagi dah. Saya sempat ke boleh sibun ke boleh jago itu baru. Betul boleh try kan namar bang asu kenan pala na try ka kajia ya piru kumta ke banaket ro idan lang ne to ku boleh pi ba naket tengah dap kamen sim ngam tip kumnongan ong ni ai ku boleh sa chisin kerpang iba renik iba boarding kum secretary jong ka education society ki bala try sitom bun ki dekat sponsoring body ki ba la berkat banom ai tak jing budin MLA jangi bat secretary te Kim Shan ki ya ai bat nya keempat ya pilang baro basim bagani ka college kadi ka jongpi kadi ka jongi ngin ya contribute kat bala Barok ni keren ni keroi kapar, ni don kam ni keroi kapar, ke foundation, jong keroi kapar, kan day, ke jing nang, ke jing start, kan mau pergi kena school, kan mau pergi samla pule, kan nongrim, bantai, ya keroi kapar, kan day, ke jing nang, ke jing start, ngam num elaborate ya kata, tambah pinsa sengutu hi, ke kata keroi kapar. Nda pila nang, pila start. Ladang ye keren ni katakan jengai. Kani ka school, ka college building mentakas ni. Kandai, ka building ka bansa kan mau haka history jong ka dong siliang ka jongi. Kan sa haka history, ya kaba, ngin sa say nang ni. Ya ki riu Syampang wat ong ngidon senong kendong kan mau na ka college ngin sa say ya ki IES ngin sa say ya ki IPS ngin sa say ya ki MCS ngin sa say ya ki engineer ngin sa say ya ki officer ngin sa say ya ki riu kraw jong ka dong ka than siliang ka jongi bat kan mau ba mapi enda pila don kata kan mau ya ka dong ka than siliang Kadai ka Shalem juga jingnang ka jing start. Kadai ka Shalem bantai banwan ra ka confident ka jongpi. Kadai ka Shalem ka banwan ra jing syai sekadai ka dong ka than ka jongi. Kadai ka Shalem banwan ra ka jing ya tali. Kadai ka Shalem banwan ra ya ka jing mentoy jong ka dong ka than ka jongi. Ka jingnang ka jing start. Kadai umau jam nak bentar lawai jong pi ki kena school ki samla pule bat kunta terter ngadon sibun ban keren tenrei kapor kanum sya ni pediang sawi ki development per ki jingdon kam ni dong kathan tenrei sa kawai kum udukot jong ka Mawsaw CLD block demand committee ni sobat ai kublai ya ka sorkar lengba iba presun bat lengba chief minister kila pun benar bangsa ai ya ka blok hakani ka dong ka than siliang ka jongi bat sa yang iskam ki don hak kabinet rengkat ung piru kan wara jingkia bat ngiskam piru pin menjur ka kabinet banong ngamenjur lang ya kini ke jing ang nur jung chief minister bat deputy chief minister ki balak menjur ya kani ka blok sekani ka dong ka than ka jongi bat ngiyoi basyan baka government ke Plie ya kene sakawai hoi ke jingnang jing start kalong ka badon kam te hrei ngiyoi kum ki samla jeng nang dong ka than bangidon kam ya ka science stream hagani ka dong ka than siliang ki jongi nadu soma sedu mau khlaj ngam ngimdon ya ka science stream bat ngatrai piki kena school pitip kini samla pule pitip lada pi kwa long engineer lada pi kwa long doktor pimla ban long doktor lemda piwan naka science stream bat pimla ban long doktor lada pim pendap ya ka need entrance exam bat pimla ban long ki engineer lada pimla ban pendap ya ke JEE entrance exam bat ngek scam bah kawai kan ni kesni barani ngek scam ba nang le syakmat le se lada long tabala
ngin pelong ya kene ka shlem kum ka coaching center ya ka bangin train ki samla gi jongi bakin penkrea ya ki entrance exam kum ka JEE but NEET exam kanang bikila banong ki doctor but ki engineer but ngayo but ngais kem but ladang ya trailang dekat but ki pai ba bakane kan dairu ka shlem ya ka ban ai coaching ya ka ba pinya kun ya ki competitive exam ba pair hapo ka state but ka India baro kawai te kum bangalaong ngadon sibun ban keren kan rei